Kanik All India Radio Shillong ka khubor ban pulia do Richmond Kharlukhi kimat bakongsan jong ka khubor mentaga step ka sarkar pedeng ka lakni ibnya ya ka jinglong jingman na ka jingpang COVID-19 ha ki shipotli gi jalla ki bama da ka jingkiyo ha ka jingdom ki bayo ya ka ne ka jingpang ha Meghalaya hendreus pa prapun remut ki breu ka liyo thma ya ka jingpang COVID-19 henen kasni ka basaus pa khandai pukhandai ngot ki lakoi Bad ha Mizoram ka thanat pulet ha vairang te ha ge distrik Kolasip kalau ujor mukoduma persyayu menteri rang ba ka Assam bad hendreu ngot ki he jong ka sarkar Assam ha shwa bingina phai sha ka khubor ka babnya ina sha skor ya ka ne ka jingpan bana ka badon kam namar ka jingdon ka jingpang COVID-19 ni kentui kinong sngap jengi ban om kensting hendrei ban shim kilat jengya da baro bad kitok baladap South Sun snem shaneng karta ke baladap shim ya ka wat banengkong jong ketika baken shim ya ka wat ka baar on dala de ka por Bo yala deh ha kajing shingan bat bot igin nigilai teli kirukom le ki basuk. Deng iki mas penjengai nigi wei bat set khut bhai la kikti bat kador khamat. Na kabenta ki jingtip bapnya bedai bat ka COVID-19 pila ban phone ha kidigi number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo phra not sau hundriu bat iwei not nyo san. Bat ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not phra bat iwei not nyo not. Ka khubor ka babnya Ka sarkar pedang nen kasni kala khmi ibnya ai ka jinglong jingman na ka jingpang COVID-19 ha ki shipotli ki jala ki bama da ka jingkiyo ha ka jingdan ki bayo ai ka ne ka jingpang la ai jingmut igini ki jala ban chimi ki lat jing perkheng bad ban khmi da ka bapya la ki jong ki cluster u secretary ka tanat ka kot ka khya ka sarkar pedang Rajesh Bhushan ulong bakini ki shipotli ki jala ki kenthop ya ka Meghalaya Assam, Mizoram, Manipur, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Kerala, Maharashtra, Karnataka, bad Odisha La ajin mud baya ki distrik badan kumba shipau na kshispa ka jingdan ki bayo ya ka jingpang dan kam ban perkheng ba la ajin mud ru baya ki to ki bapen kerpang halayeng dei ban khmi ba khanang bala dan kam ban penkit hospital on penpoi ha ka por ka babyang ha Meghalaya hendreus pa prapun rewut ki breu ka leyo thamai ka jingpang COVID-19 henen kasni bad bagine ka jingdan ki breu ka badang doni nu khunyang jingpang kalong 1000 khandai spa hendrepun rewut Kadba ki bakot pat nen kasni kidon saus pa khandai pukhandai ngut. Ki bala khlat rengkat bar khunyang jingpang COVID-19 henen kasni kidon khat arngut. Bar ka jingdon ki bala khlat baro ha Meghalaya kalong 1000 prapusan ngut. Na kini ki 1000 khandai spa hendrepun rengut ki badang doni nu khunyang jingpang ha Meghalaya 1000 spa sapun rengut ki dai tangna ka distrik East Khasi Hills. Ka sarkar pedang kala ajing mut iki jela bat ki Union Territory ban bo hakmat ya gajing ITK ki brio ba klem yang klem sem ki nongkrong bat ki basem lanot hapo ke program ITK hakari. Ha ka shithi bala tho sha ki jela bat ki Union Territory katnat ka koi ka khya ka sarkar pedang kala kentu ban le ekane khamkloi. Labatha ya ki tanat social justice bat empowerment bat katnat ka koi ka khya jong ki jela bat ki Union Territory ban netrai lang na ka benta kane ka kam. La ai mun siam ru ban siam ya ka jingarap ki seng bam de sarkar bat ki nong tremon snobha ka sarkar pedang kala ai kumba 1000 praspa arpu pra klor tengka kat hadu menta sya jela bat ki Union Territory hapo ka song pisa emergency covid response package bani khon persya ga jingpang COVID-19 Menteri ketenat kakot kakya ke sarkar pedang Mansukh Mandaviya ulong bayak ne kesong pisa an penan kam ban penbiang ki jingdon kam bat ki jing tai jing shna habaro koi kari bani khon persya ya kane ka khlam Ka jingdon ki bayo athmai ke jingpang COVID-19 he India henen kesni kalong sapwe hajar hendreus pa sap kundai ngut bat sans pa khandai pulai ngut pat kila klat no na kane ke jingpang henen kesni lai thu ki khubor na ketenat kakot kakya ke sarkar pedang Kaladan ke jingkiyo mentala saus ni na kane ke jingpang hakari hendrai ke jingdon ki bakot pat na kane ke jingpang kalakiyo syaka khandai puhnyo poin lain nyo na ke shispa kane ko khubor ka wan shapi na All India Radio Shillong Ha Mizoram ka thanat vairang te ha distrik Kolasip kala ujor mukot duma persya yo menteri rang ba ke jela Assam Himanta Biswa Sarma ban hendremut ki weipat ki he sarkar jong ke jela Assam Kani ka thanat ka don ha ka jaka kapur bat ka distrik Kachar jong ka jela Assam La ujor mukot duma hadin ki jingi snam ha ka jaka kapur ka jela Mizoram bat Assam ka balaja man ha ka arpun ru tarik unaitung ha ka badon ki balayap bat bon ngudru kila mensau La ujor mukot duma halor ki jingkeno bau Himanta Biswa Sarma bat kini ki he jong ke sarkar Assam bat kila berngem bat pentien ya ki pulet ha vairang te bat kila wan thombor bat kentur segi jaka klau bat siap da ki suloi
Ha Mizoram ya ka jing kangdam ka bapura ha ka nong ba aizol penjalan biang sasitayo batkan beteng hado ka hinyaw tarik mentau ngailar. Ya kane karai la shimnen kasi ha ka jingelang bakmi e jing pang COVID-19 bala penyado menteri ketenat ka kot ka kya ka jela u Dr. R Lal Thiang Liana. Kane ka jingelang kalarai banamar bagane ka klam kala kiyo bha ha ka nong ba. Ka State Disaster Management Authority kala ajingmut ban penjari ka jing kangdam bapura sasitayo. Hagathan Aizol Municipal Corporation bantela kam ya kajing sapriang jong nega klam. Kajing elang kala rairu ban beteng ya kajing le tes patba hagi babon ki jaka ha kanong ba Aizol ha kapor bateri kam kene kajing kangdam. La aban kedaw hangne ba sorkar jela kala penjari kajing kangdam bapura ha Aizol nado ka khat praterik naitung namar kajing kiyo jong ki bayo ya kajing pang COVID-19. Ka Sarkar Nagaland nin kesni kalapan bena ya ka benta basau jong ka jing penjun sur syo ya ka jing perking bad an le akane nado menta kesni. On sya ikidukan ban pleno kambon kapor. On pentrai kam yakane ka jing penjun sur syo ka jing perking hado ka khat praterik menta ubnai. Lasim yakane garai ha ka jing elang ka high powered committee halor ka jing pang COVID-19 ka bala kle da menteri rang ba ka jalan Nagaland unai Furio. Ya ki basa ka jalan Nagaland la sya ban kit brio sanpo na ka shispa. Ha ka jing ilakai Olympics ha Tokyo ka kanhun ilakai hockey ki kenthai in India hanin gasni kalayo rong sya ka quarter final. La ban kedaw hne ba ka India kala penlia ka South Africa ha ka jing yakun ha ka kanhun pool A. Ka Great Britain pat kala penlia ka Ireland ha ka pool A. Ha ka jing kun quarter final ka India ka kun Persya ya ka Australia. Ha kawai pat kaliang kanong ilakai badminton ka PV Sindhu kala remno ha ka Tai Zu Ying jong ka China ha ka jay kun semi-final jong ki kenthai be kun paramarway. Hendrai ka PV Sindhu kanang ya kun pat banyakane ya ka takmarnong menta kasni bat kane kun Persya ya ka Bing Jiao na ka ri China. Ka Assam Higher Secondary Education Council kalapan benai ka result jong ka examen class 12 henen kasni. Baro lang arlak sabkundai hajar praspa khat arngot ki kena klele ya kenek examen ha ka arts science bat commerce stream bat kumjo ha ka vocational course. Kenek council kamsham la penlong ya ka examen na gadaw jom ka jingpang COVID-19 hendrai la shpenshong dor na ki weki ki rukom ken. Ki kenthai ki le khambha bani ki shinrang ha kine ki examen. Vice President Kariu M. Venkaya Naidu ulapan pau kajing snosi alor kajing klat no ka nong mare bapau ka mankor. Uloong ba kajing no senyang jongka kajing elak kai sports kala long ka badayaro. Ka mankor kala klat no hnen kesni Jakarta ba shispa san snem hamohali. Lapan benayaka kum kadur kemat jong kajing ki Fit India na ketenat Youth Affairs bat sports jong ka Sarkar Pedeng. Menteri kena ketenat Food Processing Industries ke Sarkar Pedeng Pralat Singh Patel uloong ba ke Sarkar Pedeng galai khatlai point prakhandai klur tengka sya ke jela Meghalaya hapol ke Pradhan Menteri Formalization of Micro Food Processing Enterprises Scheme barai jing kersyan ya ke jakashna jingbam ki barit ha ke jela. Uloong syusyu ba ketenat jong kala menjur banbu ya ke project Mega Food Park ke project Agro Processing Cluster bat artli ki project food processing ha kejela hapo kejing thau ne jing penyar yaki kam pen mi jingbam. Ka Sarkar Meghalaya kalabtha yu Advocate General kejela Amit Kumar banwat jing tip syo chapang ki mat rekam bedai bat ki Weybridge bat ban kemi ki kendon an bedai bat kejing penyar ki Weybridge ha kesrok ba National Highway bahenreu ha kejela bat bon ai ka kaipot hapo khatsan sni. Laban kedong ini bawa Menteri Ketenat Road Transport and Highways ke Sarkar Pedeng Nitin Gadkari ulong hagayam dorbar tawaan kari bajan baro ki Weybridge ha kesrok ba National Highway bahenreu kilong ki babean. Hendai Menteri Ketenat Transport ke Jela Meghalaya ba senyaw halang dhar ulong ba kilong ki balabo kat kumkaan. Kam menchua UMP nak seng Kongres ba Vincent H. Pala bat kiseng san pertai betre lang ha ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance. Kila dawa badai bentokit ya kene kebenta. Bat katto ko kubor kalakot kene ke step kamlawan chapi nag All India Radio Shillong. Ha kapor prabaje ne so abaga Delhi station nag benta ka kubor ha kaktin Hindi, kabanbot ka kubor ha kaktin Pareng ha kapor prashteng. Ni pengenai pi ginong snap ba kapor kendai baje nag kene station, pinyo ko kubor nag than stelam mingi ha kaktin Pareng. Kapor mata kala janda patat praduna san minute.